Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki dekat jong ka Joint Action Committee ka bakantop ya kasenjuk wahe shnong Regentia JSU wahe shnong Lapangap Jaintia National Council KSU but Federation of Khasi Jaintia and Garo People kilapha da ka jingtho shau menteri rangba ka jilla u Conrad sangma ban karpa na ka benta ban Pynkhlain ye ki bor Pahara na ka benta kasuk kasan ki pa nong shnong ka Lapangap hakapor let ot ka ba habagran makinong tho khobor wahe shnong kashnong Lapangap uba Demon mi lingdo ulay thu baka kanhun kalapin sngo shaka sorkar ikijing hakathan khaput happening ka jilla Meghalaya bat Assam khamtam halapangap uloong ba ha ka jingdon ki jingja badang shuja bat ka jingkiu jong ka jingklumar kabu jing ekipat ba kashnong bandan otkwa ulay thu baka kanhun ka kentui ka sorkar ba kanyakren bat kinyo lat bandet ot yaukba Batru ban ai ka jingeda yaki knang bakinom don kanu ka jingja ka basngosi ulayat hu bana kalyang umintri rang ba ka jilla u Conrad sangma ulakular banyakren bat ka district council jong ka karbi anglong knang bakipad khasi jandia kinyo ban ot ye ukba ubala de por ban ot ye u Shushu ula kenturu ya ka sorkar bakan petlam bat yarap habaya day berkajing julor jong ki jing thung jing tep jong ki bat ban sio bailot ksan knang bakipat ba ken lat na ki jing ki ba ki kendo Tama abangi yo bani kendo bari deputy chief minister jungi master barangha bat kunjung rui honorable chief minister Conrad sama ke jingle jungi hane bani kendo bari kalong na kabanta ka im kayap jong gidong song jongi hante halapangam mala point ngatrai hakupun ile yo i la nakila yo skau ye kene kicing cencar ke bangi gidong song gelaman sibun kicing Shah leben ya kicing dai bat ka rep karyam dai na kata kadang ngimban se kum gidong song ni haban wan manta waktu yang ke format pan kicing rap khamtam bakin ai gilat ci dai gidong song nang banginang yo ban lek sup yo te ba pagate bichaka te ba kong sana ru kalong ba oi nageleng jungi kinong sunong yo i ba ba de ban ba namar ba manta nadu gede singi ba la i to ba mi ai april la yano ru te kumut ba yo i ba hadu manta ba la pun la sep ndai bal kataru ni ram perpati ke government bal kataru ni nageleng jungi kun kinong sunong ni hapan yo kalan pan lek ot yo to ba te gejur ko ka jingtu nong is ngau thu na geleng jungi kinong sunong na ka biya dei bat ka kamrem nama nadu banai jun par hadu mentangim yo lat pan lek pe lane lek sumari yo ba lane ye ki bang thong gi te saka te jingtu ngila seng thu lapa bangi sibun ke jingtu Andai wal lagat taru, lada deba saya ukubangi kan kum kinong sunong ngim jo banot, kumut ba kaap kejingjap, naga kejingjap dengan naga benta jung sunong. Tapi naga daw ngi kerpat itu government, dengan siang bahaba yang hai kelat jingrap naga benta jung sunong. Nang ba kikun kikti bat ke kikun jong sunong ibaro kinom yap dengan akan ukun ukun. Jingisem jungi bati honorable chief minister sikon sasama. Kulat dalam pan ai ke jingeta na ta jung ki rok sno lok hi dawa ban Shah ban yot keban ku non oi wai porne balano thrai un phai ta gilat jingeta khna ba phipin yo suk ban audio ku ba ya agre ke meeting ke bagi chong menta iklam patrong lanu tambai dang kular ban ye kren bat ki por bahlo ke bedai pe chong ka autonomous council chong ka West Garbi Anglong nang ba kinla kan ai de taka la keno ko por kinla kan ai ngi ko por nang bum ngir kum kinong sung nong sing sing jing julor jing kini ki marep jing ki kai ka ba ukular nak yang sia am nagal yang honorable chief minister ya ka mentahi iklam ong ke jing tai bat